Kajing puli na kitabu Hosea na kita lupa. Kalau nang bakat saw, kadukhat ka benengkong hadu bakandai. Utrai ong kumni. Tuan pai ku Israel sya utrai blei jumpi. Nawa pila kalon nakadaw ka pop jumpi. Tora bat pi, kajing kerpan. Batuan pai sya utrai, batu ong hau. Taweng no iki pop jungi. To pediang kata ka babha. Bat nyen sa terwa ka jingiro na kirmiang sentur jungi ka Syria kamla ban pelaj ini banyen om shania aki kulai thama banyen om ongshu ublei jungi ya kata kabala thau digi kiti jungi hameu kun swen usham ya ka jing isn ai kan sapan ko ka jing shat kala jungki ngan iye ki klempun na ba ka jing pitar junga kala phai no Naki ngan longkum ka jeri Israel un sapu kum utiu lili un sasu thiet jliu kum uting kedar kitanat jungu kin priang kajing itanat jungu kan longkum uding olem bat kajing iwi jungu kum ka Lebanon kin swan phai bat kin syong hapo ka serniu junga kin saplung kum ka kapir kin sapu sentiu kum uding wan kajing ibi jungki kan long kum kawan jung ka Lebanon ko Ephraim ngan le yu bat ki blei thau dei manga ubajuba mat busumare phi ngalong kum ukse blei baji bayai jerngam nangau so jung phi umi jar bastan ai un shemphange kine ki jar buat bania ai un tip iki naba kilinti jong utrai kilong ki badai bad ki bahong ki ya haki henry kinong pop ki jenthot haki kaktien jong utrai kasam ma prabhuai ngalong utrai blei jong phi to shashkor ya kasur jonga kasur kabangam jiu sngo kala ong hanga ngala pelai ki terpeng jong phi na kajenkin yaki kti jung phila pelai na kasyang jung long tei phila khot ha kajing lanon bat ngala pelai ye phi ngalong utrai blei jung phi to sha skor ya kasur jonga ngalu jubam na kabari hau perthan haki mereba ngala tenju e phi to sngew ko pa jonga hamba ngasneng e phi ko Israel ba phin da sha skor ngalong utrai blei jung phi to sha skor ya kasur jonga omdei bandon ki blei khla hapadeng jong phi lemne phin mane yo blei nongwei ngalong utrai blei jong phi ubalawan ya lame phi nari jem ngalong utrai blei jong phi to sha skor ya kasur jonga ai banda ki brio jonga kin sha skor nga banda ki Israel kin ya kilenti jonga henry ki Israel ngan napsa daw keu bobhatam bat penhun ki takangap naw mau siang ngalong utrai blei jumpi to sha skor ya kasur jonga kajing pulina gospel bakhot kat kum Markus Kelenong kebakan ar kerkuat ar pupradu balai besau. Hakata kapor, wei ni kistan an lawan syau Jisu berula keliu. Keiga hukum kebakong santam. Jisu la jubab. Kebakong santam kalong to syashkor ko Israel. Utrai blei jongi. Ulong tang mau utrai bat pin iet utrai ublei jompi dakat anot jompi baro dakat mensem jompi baro dakat jimut jompi baro badaka bor jompi baro kabaar kadai kani pide ban iet yelau paramarjan kum yeladihi omdon kano kawaipan ke hukum kabakam krau ban ye kani uni ustad an ulong au kadai shisha kono hikai malakren nia kabashisha badon wei blei badon wei pa lain nau
Bat ban iye je u da ka donut jong baro. Da ka jing mot baro, mana ka bor baro. Bat ban iye yalau pramarjan kum yaladehi. Ka kham khrau ban ye baro kijing kenya thang bat kijing kenya. Man habau jisu le I mala ai ka jubam ka bastan. Ula ong ha u. Phim jengai na ka himau ble. Hadin kata don banut kali Yesu ya u. Ka gospel jong utrai.